Baroh u briew ba stad, mano ba lah ban len, la khlem da plie ka lad kumno u lait ban kren. Bad hadien ki kam kiba ngi sngew kumba ki long kiba kordor, ki jah noh khlem da lah kyrtiang dien shuh. Kaei kaba la pynlong ban duh noh ïa kita ki jingkordor? Ale mynta ngin ïa sngap ïa kita ki snap kiba la lap da ka jingshemphang ka jong u briew. Iwei na i riewtymmen iba la tip kyrteng i Kandhi Khongmalai, 70 snem ka rta, iba shong ba sah ha ka shnong Mawshun. Ine i riewtymmen iba la ai ka jingshakri 30 snem tam ei ei ha ka kam ban shakri kum u kombiraj ne u nongai dawai kymbat shnahi. Ka jingïoh ïa ka sap kam shym la dei kaba la hiar pateng. Hynrei i ong ka dei na ka daw ka jingpyrshang ïa lade bad ïa kiba ha ïing ban sumar. Ynda haba ki la ïoh ïa ka jingkoit, ki briew ki la sdang ban bna ïa ka sap kaba U Blei u la ai ha i. Ym tang ba i dei i nongai kymbat, hynrei i dei ruh i nongkhem met. Ngin ïa sngap shipor aïu ba itei i Bah Kandhi i don ban ïathuh sha phi bad kiei ki jingpang kiba i la pyrshang ban sumar. Bad ym da ka jingstad briew, hynrei katkum ba la ïoh ban ïakren bad i, i la ong ba ka dei ka bynta kaba U Blei u la ai kyrpang ïa ka sap ka jong i. Kine ki jingpang suk jyndong, ki jingpang ba-er, ki jingpang ba kheiñ syiem, ki ba baroh. Nangta da ka liang ïa kynthei ruh, bym don khun ruh. Nga sumar te don kito kiba shitom na shapoh. Nga sumar te ki ïoh khun biang. Kumta mo. Nangta lada shah ka ban pynkha, nga pynkha. Nonghikai nga. Katba nga leh, shu long beit. Ngam dei ban shah training ei. Ngam tip te. Tang ba ynda nga tba, ynda nga sumar, ka kam ka shu bha beit. Kumta mo. Shyieng lane kheiñ ka shyieng, nga pynkop biang, nga biah kymbat. Te ka lah bha pat. Kandhi. Kandhi. Khongmalai. Kandhi Khongmalai. Napoh Mawshun. Ki kymbat te nga ïoh na Shakhlaw, leh wad Shakhlaw. Ka por kaba dang wad. Te ki don ki kymbat kiba ki para ba ïai kymbat, kiba dang shait dang khlaiñ nga shu ai nong ïa ki. Kumta. Nga shu ong leh wad uta uta. Nga la ïoh ma ïoh. Nga shu ap beit ba ïa ba sngi. Ngam banse te, nga jingshitom. Hap sumar beit. Kiba nga leh wad sha dutai sha Lumshnong. Kumta. Sha Jaintia sha tai. Shaduh Jaintia phi leit wad? Sha dutai sha Lumshnong. Shane ym don mo? Mar sha tai don ka khlaw shane sha Janprang, bym pat don ba rep ba trei. Sha ka jaka kaba la rep briew ym don kymbat shuh. Dei u maw ba ïadei bad uta u kymbat. Tang kaba la thikna bha te une u, kane ka suk jyndong te. Ynda ki briew ki dih, u maw u mih beit. Kumta mo. Ka dieng ïa ka kyrteng jong ka ngam tip tang ba une dei u soh dieng. U soh kumba soh u rymbai, ynda la dei kata ka por ba un tyrkhong u pdang. U hap sha khyndew. Te nga thup nga Ïa une phi shaiñ. Nga shaiñ nga pynman powder ïa u, nangta nga theh da ka um ha bilor nga kynruh. Nangta la. Ta kino kino kynja kymbat kiba nga tip, lada don kiba kwah ban shim nga kwah ba. Kine ki kymbat kiba nga la ïoh nga kwah ba kine junom. Shim la don kiba kwah nga kwah beit ban ai lang ban Pyni. Ban pyni. Namar ba nga kwah ba une u kymbat ba nga tip, nga kwah ba une junom. La poi sha 30. 30 snem. Namar ha ka por kaba nga dang trei khlaw, don kiba pang kiba shitom poh shnong poh thaw kumto nga sumar. Tang ba ngam pat shong sngi pat kumne. Ynda katba nang ïaid ka por, katba nga nang tlot ban trei sha khlaw, Nangta te nga ngam trei shuh, nga shu shong beit ha ïing, nga shu sumar beit ïa ki briew. Nga shu hun beit katba ai. Naduh kumban haduh ka jingsumar ïa ki ruh nga shu hun kat kiba don ka mynsiem ban ïarap ïa nga. Ka jingsumar jong nga ïa uno uno briew ba pang ba shitom nga kwah beit ba un shait. Shu, ynda shitom ruh shu biah, ynda biah ynda ji na ba ïadei. Ynda ïadei uta nga, uta ba ïadei ha ka jingshitom da bat noh ha mynsiem. Te ba thied kato kaba shi 2000, 3000. Tang ym biang hok. Ngan te liat phi la maw te da lah shuh. Kata men ma. Ban te liat ha maw da lah tyrkhong kumba te da sbeh shuh. Da machine pat shi phang te. Mo shi mon shi sngi lai da. Lada ki paralok ma lada ki khian ma, lada em kiba shim tang shim. Kumba la ong hangne namar ba kine ki baroh kine ki jingsumar baroh kine ki kumbat kiba la ma kwah bang nang roi shi. Kwah de noh de. Ka mynsiem te long la kumta. Kwah ïa hiar kyrteng sa tang ba da ka liang ki khian pat te noh em. Ha ki por kiba kha mynshuwa, i dei artat ruh i nongpynkha khun lung, pynban ka aiñ jong ka koit ka khiah ka la pyrkhing bha ïa kum kine ki jait briew. Kumta, u briew ba sngewrit u pynhapoh ïa lade ha khmat jong ka aiñ, na ka bynta ka bit ka biang lang jong ka imlang ka sahlang. Ka liang ka sorkar pat te, mynta te kum ïa ngi ba ngim dei ki doktor te ka la khang te. Ka la khang. Hooid. Hynrei baroh shi katta ha kito ki snem kiba la dep noh, phi pynkha beit ïa ki khun? Nga pynkha beit, lada don ka jingshitom ka kmie ba hiar khynlung shapoh nga pynkhem nga pynshna de la suk pat. Na ka bor ki thied shapoh. Ynda khem ynda pynhiam pat da mut ka la biang pat kumba shna U Blei da mut ka pun khian pat. Birai ba ai kumbat na une nu duk shu. Une em bai o. Ba ïadei na duk i bseiñ haduh. Lada kum. Ko bseiñ na mut ka tang ba nu dei tang une re. Hap khleh lang bun jai. Na duk ka mentor haduh. Haduh ka mentor, haduh ka bih, haduh. Bun jai ki jingpang. Tang ba nu dei pat tang wei don phi. Hap khleh. Hap khleh lang. Nu dei ka kam marwei. Ka kam ka wei bun. Kumba ong noh nga lada tih noh kumbat. Nong phut luid phi. Nong pynsah ïa ïoh pan. Ha kawei ka por. Te katba poi pat kiwei kiwei la lap ki phut luid ki dei. Nong mih shu. Long da tih ki. Ynda ïoh ki shi ïadong shi ar ïadong da dei pat ki sha ki kam birai. Luid ïa ma kata. Ngi bang haba tih i kum ïa ba pynemkam te tih ïa pynsah pite ïa pat na kawei ka por. Mar jong nga nga shem don ki briew kiba kynring ka khmut nga pynbeit ka beit biang, don kiba kynring ka shyntur nga sumar ka beit biang. Nta dang ha kane shi sngi sngi don pat u ynda u ang sahap kumto u shu ang shen kam lait shuh. Ynda u ngeit jur bor ynda u mut ban ang pat um lah shuh. U wan sha nga ynda nga sumar u lah pat ban ang. Kum kata ruh nga lah. Biang ini biang.